U Bah Prestone Tynsong, Symbud Myntri Rangbah ka jylla bad MLA ka Pynursla Constituency, ha ka sngi Saitjaiñ ka 7 tarik Jymmang 2022, u la plie paidbah ïa ka ïing dorbar bad multi facilities jong ka Pynursla, kaba ai jingshakri na ka bynta lai tylli ki dong, kaba kynthup ïa ka Nengit, Umkor bad ka Pynursla proper, ha ka jingdon lang ka Kong Grace Mary Kharpuri, kaba dei ka EM jong ka KHADC bad MDC ka Nongshken kum ka symbud kongsan. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, na ka liang ka Kong Grace Mary Kharpuri ka la ai jingïaroh bad ong ruh ba u Bah Prestone u dei u nongmihkhmat uba don ka mynsiem ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot, ka roi ka par hapoh ka thaiñ bad ruh ha ka jylla hi baroh kawei. Ka la pynpaw ruh ba na ka liang jong ka, wat la kam dei ka MLA, hynrei ka pyrshang ban wanrah ïa ka roi ka par ha la ka jong ka thaiñ. U Bah Prestone Tynsong haba ai jingkren, u la ong ba ka Pynursla mynta ka la kylla bak la bak bad ïaryngkat kyrdan bad ka nongbah Shillong. U la ong ruh ba ka Pynursla ka dei kawei na ki shnong kaba kiew stet bha hapoh ka jylla bad ka la kiew ka roi ka par ha baroh ki liang, namar ba ki briew jong kane ka shnong ki pynleit jingmut bha ha ka pule puthi. Ha kajuh ka por u la ong ruh ba ka Pynursla ka la donkam ka jaka theh ñiut kaba paka, namar ka jingnang bun briew bad ruh ba ka roi ka par ka la kiew stet ha kane ka thaiñ. U la pyntip ruh ba ka sorkar MDA ka la trei shitom ban shim ïa ka rai ban pynkynriah noh ïa ki briew na them ïew Mawlong. Ha kane kajuh ka sngi u Symbud Myntri Rangbah u la plie ruh ïa ka fete ba la pynlong da ka shnong. Ha kane ka sngi la don lang ka SDO jong ka Pynursla Civil Subdivision, ka Kong Ibarina Liza Warjri, u BDO ka Pynursla C&RD Block, u Bah Gautam Warjri, Rangbah Shnong ka Pynursla Pyllun, Bah Mudon Singh Khongthaw, Rangbah Dong ka Pynursla proper, Bah Nilus Marsar, u Syiem Khynnah ka Hima Khyrim, ki longkmie longkpa, ki samla, haduh ki hep ki barit. Bad kane ka ïing dorbar kan lah ban ai ka jingshakri kaba bha tam na bynta kane ka thaiñ hi baroh kawei. Bad ka jingpeit ka jong nga, ka long ka ïing dorbar kaba la ibit haduh katta katta, lehse ym tang ma yn pynbit pynbiang haba ïadei bad ki kam shnong kam thaw. Hynrei kane ka la long ka multipurpose, lehse, complex, kaba ha ka jingpeit ka jong nga lah ban pyndonkam ha baroh ki liang. Kumba ngi ïohi kine ki sngi, kiba bun balang ki ju pynlong ïa ki jingkhawai, ki jingdawai jong ki shabar mynta. Kane ka la long kawei kaba ai ka jingshakri kaba bha tam na bynta kane ka thaiñ. Bad kane ka ïing dorbar ka long shisha kaba la paka haduh katta katta. Haba ai ka jingïaroh ïa i contractor ruh iba pyntrei ïa kane ka ïing dorbar. Kane ka ïing dorbar ka long shisha kaba la tei bha. Bad kane ka pyni ba i nongmihkhmat ba don burom jong ngi long shisha ba kit khia. Namar nga sngewthuh ïa lade ruh, lada ngi ki nongmihkhmat ngim don ka jingkit khia, ngin ym lah ban kyntiew ïa ka thaiñ ka jong. Te nga ruh nga sngew dap da ka jingkmen bad nga sngew sarong haduh katta katta ba ka thaiñ Ri War hi ka la long kawei kaba la paw ha ka jylla ka jong ngi. Phi long kiba don bok. Bad nga ngeit ba ha ki snem kiban wan ruh ba ka Pynursla hi baroh kawei kan wanrah ïa ka nam bad ïa ka burom, ym tang ha ki development bad lehse ha ki liang kiba pher bapher. Kumba phi tip lut baroh khoit ruh, kane ka sngi ka long ka sngi kaba kyrpang. Balei nga ong kumta? Namar ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka long kaba kyrpang. Ka synshar khadar jong ka jaitbynriew ka jong ngi kaba long kyrpang shisha na kiwei ki jaitbynriew. Te kane ka ïing dorbar kaba long kaba kongsan haduh katta katta na bynta ka synshar khadar kaba la buh ryntih bad ba buh kyrpang na bynta jong ngi baroh khoit. Kyrpang eh i don lang ruh i Kong Grace, iba long i MDC bad i EM hapoh KHADC. Bad ym dei shuh tang kata, i dei ruh mynta i partner jong nga ha ka party. Ba ha kine ki khyndiat taïew kiba la leit noh, ngi la pynbna ba i in ïakhun na ka party jong ngi nangtai napoh Shella constituency. To ngin ïa ai lang ïa ka jingkyrkhu kyrdoh ba lada dei ka mon uba na jrong, in ïoh ïa ka jingjop kaba don burom ha kane ka election kaban sa long ha u bnai ba ar snem 2023. Ngi ïa don lang hangne ki officers, i SDO Civil, i BDO, kiwei kiwei ki officers. Nga ïohi ki don ki officers jong ngi kiba na kane ka shnong kiba ïa don bynta lang, ki khun samla jong ngi kiba pule bad kiba trei kylleng kylleng, phi ïa wan ban pynshngaiñ lang ïa ka dong bad ïa ka shnong Pynursla baroh kawei. Te ka long kaei kaei kaba phylla, la bun snem nga khlem poi shuh ha ine i jaka. La kylla kum ka sor Shillong. Bad ngam lah ban klet por ba nga dang leit skul hangne Pynursla. Ki 75, ki 76. Kane shane ka jaka te ka la bah ka la sah. Nga jan ïap jyllop hangtei ha wat. Dei jingim. Ha kata ka por nga ong phi ym don ban mut ban wan kulmar sha kane ka khlaw. Mynta ka kylla sor. Ki hep ki barit ki khun ki samla nga tharai lada nga ïathuh khana ïa kata phin ong kata ka dei ka jingphohsniew. Hynrei ngan ïathuh ïa phi ka dei ka jingshisha. Mynta ka Pynursla kaba nga itynnad ka long la dei kawei na ki shnong kaba kiew stet ha ki liang baroh. Ki nongshong shnong, ki khun samla, ki hep ki barit, ki kmie ki kpa, ngi ïa beh sha ka jingnang ka jingstad. Kata te kaba donkam haduh katta katta. Dei kata kaba pynlong ba kane ka shnong Pynursla kan kylla dur mynta ki por. To ngin ïa pynneh pynsah ïa kane ka burom jong ka shnong Pynursla pyllun baroh kawei. Te mynta ka sngi uwei u maw ar tylli ki sim. Kaba nyngkong ïa plie ïa ka ïing dorbar bad kaba ar u rangbah dong u ong mar ïa dep nangne ngin plie sa ïa ka mini fete. Te nga ïohi ïa ki khun samla ki hep ki barit ki la ïa long excited bha ïa kane ka mini fete. Bad katkum ka jingtip jong nga shibit ruh ynda la miet kan don ka jingkhawai jingrwai ha kajuh kane ka compound. Te nga kyrpad ïa i Kong Chris lada phi lah sngewbha shong lang shibit. Ïa shad lyngngoh pung. Te kine ki officer rangbah jong ngi ruh, i Kong Warjri, i Bah Warjri, lada phi sngew ba phi ïa kwah ban ïa sngap ïa ki jingrwai. Namar ngi hangne ha thaiñ Ri War ngi don ki simpah ki simsok kiba U Blei u la kyrkhu kyrpang. Mynne ngi ïohsngew ïa ki khun samla. Ngi ïohi ïa ka items kaba ki ai. Ym dei shuh ha shnong Pynursla. Kane ka dei, ym dei shuh ha Shillong. Kane nga sngew ba dei ha Mumbai. Ki nong Pynursla, Pynursla dei ki nong Mumbai. Don lut kiba don ka sap ka phong. Bad to ngin ïa pyndonkam hok ïa kane ka sap ka phong ka jong ngi. Te mynta ka sngi to ngin ïa kmen kum ka shnong kum ka dong baroh kawei. Bad nga ngeit skhem ba ka jingplie ka jong ngi ïa kane ka ïing dorbar, nga la ïaid pyllun pyllun ka compound jong kane ka ïing dorbar. Nga tharai kane ka dei ka one of the best community hall. Ka burom ka leit sha u rangbah dong, u rangbah dong uba pynduh thiah duh dem ïa nga. U ong ba duh ngan ym shah ban plie ïa ka ïing dorbar ba phin shu pynbha tang kumne khlem pat pynbiang ïa ka madan bad ïa ka fencing. Te mynta ngi ïoh ka long kumne kumba ka long. Nga ai khublei, nga ai burom ïa u rangbah dong bad ïa ka komiti dong baroh kawei ba phi la pyntrei beit, phi la pynithuh, phi la pyniphieng. Bad ai ba kane ka ïing dorbar bad kane ka compound jong kane ka ïing kan long ka jingmyntoi ïa ki khun ki kti ki pateng ki jong ngi ki ban wan. Kan long ka jingmyntoi ïa ki kmie ki kpa lashai lashisngi. Lehse don ka khawai ka dawai phi lah ban pyndonkam hapoh jong kane ka compound. Namar ka Pynursla kumno phi ka shnong kaba heh. Ki ïing ki sem jong ngi ki la ïadait lang kum ha sor Shillong. Teng teng ban ong ka khawai ka dawai ym don jaka shuh. Hynrei kane ka ïing dorbar jong ka dong kan long ka jingkyrkhu ïa ki nongshong shnong bad kumjuh ïa kane ka thaiñ Ri War jong ngi baroh kawei. Ai ba kane ka ïing nangne shakhmat kan dei ka ïing ïa lympat. Haba nga ong ïa lympat, sngewma, ïa lympat ka jabieng. Ka lah ban long ki seng kynthei, ka lah ban long ki seng samla, bad kumjuh ka komiti jong ka dong. Ïa lympat ka jabieng jong phi hangne, khnang ba ha kaba khadduh kan mih ka kam bah ka kam sah ban saiñdur, ban pynjanai, ban pynbit, ban pynbiang ïa ka dong bad ïa ka shnong baroh kawei.